Iro try para banget kapor kadang long riu duna. But mene men step kat ba uben sim jong ublay u elam yang awan duai dangal adap duai try ngan keren ayu haka YouTube man sam ayu khubor. But abang sedang man plit ya tin jong ublay. Ba ublay ulai lam na ada kitab proverb kal nang kabasan. Bat kat kabaningkong ter banga bala puli kani umen sim jong blay ula pensyai banga dai ban keren menta syapang kapop jong kajing kelim kajing aurea mo bat katu kapop jong kajing pet yaki film jaklia fi upak keren ublay yakani ukuran syai ong keren baki briu kibun ki basakut yakani kapop pet ngan keren ya fi ni kaktin jong belai kalong kabak hamnep banyak kawat lam arliang serti fistu mut kadan arliang no habangan keren nang ni dan nafiki ban saya pen kendu no ki wile si ki barang im hakani ka pop aurea pop kelim pop pet film jaklia bat kani kaktin jong belai kan sapelat lut ya fi bat ka haba pikela ka bamut pensai I ya uso jong kajing penkia boleh sa penkia kajing em pinrei kindan ki bayale persya mo ka kawai kawat lampat kan long ba lada piale persya aktin jong belai kala maham lupa maka bainong jong kapop kalong kajing yap disngap no mentangnya puli mo sap ini puli nak aktin jong belai ngan sa aktin jong belai kala batailut ka proverb yalit banga naka proverb nong kabasan khat kaban ningkong haduk khatsan kong kukun jonga tu ngap bat syashkor ya ka jing start bat ka jing syampang jonga tipin sanang kumno banle dan akor bat ki ktin jong fi kin penpau ba pidan ka jing tip ba pidan ka jing tip kerem yang sintur ka tanga jong uwai pat ubriu kila ban tiang kum kangap bat kidok jongka kilong jeli kum ko penyang olip henry habala dap baro ka klem eaap henry tang ka jing thang bat ka jing pang kan yalam ya pi syaka pertai ki bayap kalenti bakayat kadai kalenti syaka jing yap kamne banyat hakalenti ka ba lam syaka jing em henry kayat sakma bat kam smau thu ka ja ayu tementa ki khun jonga syak skor nga bat klet ya ki ktin jonga penjenga ya ladi nakum kata ka briu wat julet tur syajan ka jingkhang ka yeng jongka lada pile kumta ki wei pat kin yo ya ka buram ka ba phi la yo shisien bat pinyap samla hakikti ki briu ki bamdan jing isnei hoi kin nong wei kin yo kni ya ka spa jong fi baro bat ka ei ka ba phila trei shitam kan long ka jong ki wei pat pintia ringkat bat ka jing ut sat pintia ringkat bat ka jing ut shwa ba pinyap kado bat ki dok sa jang pi kin ring swai bat pinong balai ken bangam syam balai bangam pai phang balai ken bangam sya ba ki wei kin penbet yanga ngam syam ngap di kinong hikai jonga ngam syam la sya skor ki kensan nga syam ya ladi haka jingja buram hakmat upat ba tu yai ne bat ka tengah jang pi bat ai ka jing it bat ai ka jing it tang ya kahi hi ka baningkong ka di kapop klim kalong kumno lada dei ubriu obala dan ka tangal jong pila dap ya tho ba ka tu ka tanga ka bala dap ya tho ktin jong blai ka ong wat let syaka briu ka wei pat syaka tanga jong uai ma lani usamla ubarang samla ubam pat dan ka tanga ma ulet banya le aurea bat ka tanga jong uai pat bat ka bible kala maham baham kong kirim yang sintur ka tengah jong wei pat ubri kila ban tiang kum kangap pi kasdang na itu ijing ya keren dong pi kapop kelim kapop aurea kam suja ba itu henry kasdang sana ki ijing ya keren let's say pia whatsapp pia text message pia keren jeli je dong pi nang takapoi saka jing ya keren aurea nang pi hakba khaddu ka poi sendan ba pile ya kam aurea ka pop kelim bat du ka ktin jong blai ka ong ni kan ya lam ya pi syaka pertai ki bayap oh para banget lek sidan ki para banget ki bela kum ngap akani lek sidan na pedeng jong fi
ki bampat nget ru kani kalong but kalong ya broar le si pila kom ngop kini ki pop aurea ki pop klim pile ka bari pi enjoy pi dang kamen menta pi ong ani enjoy menta ngan ke pila pelan le si sibet pi dang dan apa dang jong pi ki barang mut ban le kata pila text pila ikut tengah jonga kim dan hayeng menta ali klo sibet ngini enjoy ngini le pop ma ngini le pop klim ngini le pop aurea ma ti kan mau mudur ngau kan ile si kan ka jingkran jong ka dei nang penta jong pi kan yalam ya pi ka perthai gi bayap kalti ka ya ka dei kalti ka jingyap kam ne banya kalti ka balam ka jingem rei ka ya sakma bat kam smo thu chayu pi ong enjoy kan menta pi subang kan mau ka pop piap siu ka dor ka barem kan ka pop klim pop aurea piap siu da ka dor ka barem kan fi kan yalam pi ka jingyap pi play jing khang kan mau haba pile aurea pile klim bat no pi play jing khang ni ki men sim baman ba kini kin thau ki jing pang dan le si jong nap dang jong pi kham pat kala ka bomon ta pila shitom pila ut pat ko angum no dan pi ki badu no ya spa ka phong ong tang na ka menta kan ni ka pop klim pai ko pintia rengkat bat ka jing ut shwa ba pinyap ka do bat ki dok sa jong fi kin ring swai bat pin ong balai ken bangam pe pang pet ka kran ka ni ka pop klim pop aurea kawan ra ka jing pang sangem ka jing pang ka bam ngon pi ka ba ring hi dok sa ka jing pang bang pinum dan ka jing suk bat ong ba ka pop bat ong bam enjoy bat ong muja mo immoral sexual life at ong enjoy tanga subang ban ya thia ba kata jong ki wei bo bat u tanga jong ki wei mo kan mau para banget kani kalong ai thu bet kat kum khtin jong blai wong no wong to yai ne bat ka tanga jong fi bat ai ka jing it tang ya ka hi pet fin sa ong balai ken bangam sha ba ki bekin pen bet yanga ngam shem snap gi nong hikai jonga ngam sim la sha skor ki kansan nga shamel di ka jingja bro madong fi mentabun wat na ki church leaders ngakran ni daka mdei bangai bisar ngakran daka babur daka jing sha ting yo blai ngatran ka jing sha ka jing in wadan na pedang jong fi le si ki badai ki ba church leaders ki la bat ki ba kran na pulpit ki ba ki le buri ya kan ka kam madong fi ki le buri ya kan ka kam aurea kam kelim madong fi sisin ka sngi oblai on sa expose but on sa penpau syaban mar ka ka balik ka bari on sa perta ka basyai ka balik ka bedum on sa ra ka jing syai dekat bau blai men sim jauh blai ku tak pi dengan ka video menta so ba man kala ka bemun pai su blai pen ka pop kelim na ka pop aurea kam dei tang ka balik ru andrei wat ladang isu pet ya kanu ka kentai mo bat ngilamut berai ki jing thia jungi ki ayu kata kalau ada ka pop klim pat ka pop aurea ka pop klim pat Jesus Christ takadau Jesus Christ ukhat sya kata ka jing khut ka basanang ma pat Matthias san arpenyo laipo pat wang pile sngo balaang wat klim hanri mentang ong api uno bak mi ya ka beriu bat kwa banyo ya ka uhab ka jing penram jong ka jing klim bat hapok ka dok nu chung u kum tala da ka khamat kamon jong pi ka penlong ne pi ban le pop cloud no ka bat bret no ka kham bai pi ban du no si ban ta na ka met jong pi ban ya ka ban ya ka met jong pi baro ka wei an sha bret sha du job la da ka ti kamon jong pi ka penlong ne pi ban le pop to at no ka bat bret no ka kham bai pi ban du ka wei ka ti jong pi ban ya ka ba met jong pi baro sha ka wei ka du job pet hang ni ukuran saya ka pop jong ka pornografi pat dan ki briu klese na pedang fi ki bam pat le ya kan ka pop klim da ka met hari pidan ki mobile mta ki mobile ki social media kan pi pet ki Facebook la ni ki pok ki YouTube la ni haki mo ki babun pi pet bat pi enjoy ka pop ka pornografi ne kata ka jing pet aurea mo ki film aurea pet new wong pila le ya ka pop klim na pi pet tu pat ukuran ru ni wang batang mdei tang ata dan kibri le si fimpet fiat ya surak ma fiat ya surak pi bakiriam khla ma ki perthai menta pindaya surak pindrai lada pimbri ki khmat la jong pimdan ka jingkhut nang pi kumpet ya ka to ka briu bat pi thia jing thia pila mudur ya ka pat pila le pop aurea nang fi pila fantasize ka kata ka dei ka pop klim pop aurea ka taru
pi ublei khat yang mata syaka jingkhut ka bakham syajarang no wa uang lada ka ti kamon jong pi ka le pop dan ki bale ya ka pop jong ka jingle aurea ya ka mat ani ka pop of masturbation no fi kanir ka de ka pop bat ublei uang to clown no ikmat to cloud no ya ti kamot bagi di manlong radikal pi ukam ong ba pin let at no wat mut ba uang Jesus Christ sabo kren ukam ong sim na ka tari at no em uang lada ka pen le pop ka khmat jong fi lada ka mobile jong fi ka pen le pop kitu gi social media bu no lada pim pak la ban sensyar pim nang bor sensyar bu no delete no itu ki you mo delete no igi sites ki bam dai wat let ki jaka you pendap yang di nak tin jong belai mo no Jesus maham orang belai pin let caka dujak pan lada ka tang ka pop ka basupek bat ka semut dur kala pen let dujak pan uang ni uang to at no ka bat brat no ka kham bahai pi bandu ka wei nak kiti jong pi ban ya ka ba kamet jong pi barok ka wei ka let caka dujak wat tang ka basupek bat pila mut dur aurea pila kwa brai tang kata kala dai ka pop bat kani kan pen let dujak mang tak ada ublai khat ni caka jingkhut ka ba kham syajrong da ka jing ai jong ublai dah ka penlut por ki jing duai dah ka penlut por puli ketin jong ublai orang pi kan ya da u debet wang kumno usamla on recruit yang ka doknut dah ka ba minat dah ka ba meditate dah ka ba pusan yang ketin jong ublai mit lang bat sini dah ba penlut ki jing duai dah penlut dah ka ba it yo Jesus Christ pat Quran ki bun ba ki ba ngap akan ka pornografi ru what ki church leaders what ki ba let ki jing sang what ki ba puli ki seminary what ki ki ngap akan ni orang pi ki ngap akan ka pop ko abrai ka pop kelim dak jing mut jeng perkhat to kala ka bamut no pan ni puli shu upol siti kinong koren kal nang bas nriu khat ba khat ar du ar phawong dan uban ong ngala ban le ya kanu ho nri am barok ki kilong ki ba bahaya pi ngala ban ong bangala ban be ya kanu nri ngan am sya ya kanu bahkan penlong yang umrau jong ka leksi ka pop kelim ka pop aurea kalau penlong marau fi mla syuk man like namar kidan ki men sim baman kan ma ha ba film jaklia kirung ki men sim baman ka dok nu jong fi bat pilong marau namar kini ki syong kulai pi mentang pi kwa ban like ru pi mla syuk ki balik kelim ru wan mut pi syuk kelim bat ka tengah jong wei bat tengah ki wei lan ni pi am aurea si samla man pi wan mut pi let nak wei ka samla syui samla wan mut ba pin penta pi la susat pi kwa ban like pi mla namar balai la syong kulai kusut ula ri tu kusut pi pli jing khang hiel di mantap pula pilak long merau kan ni pol orang kuno pilak long merau kan hot ka jingbam ka dina mentak kepok bat ka kepok nak mentak ka jingbam hot nri ublei un sa penduk ya boroar ka met am dei ban penan kam nak ka bentak ka kam aurea pai wong handai ya ka ban syakri utrai bat utrai upsai ka met ublei ula pen mi pat ya utrai nak ka jingyap bat un pen mi pat ru ingi dak ka bor jong pitip baki met jong pi kilong di khat jong ka met ukres pat hatu ngan simno siling khat na kamet ukres ban penlong ya ka sibenta jong kamet jong kanuti kamla ban long lani leksi pimtip ba ubriu ba penyaso ya kamet bat kanuti ulong kawai na kamet bat ka jing thok ba khut kalong ka ba syai kadar baro ar kinyalong kawai ka do hari utau ba penyaso ld syutrai long kawai bat ha ka kenjam sim to kiarno naki jingle aurea pan kidan kiba briu kiba mlek pop bat ki tengah jong kiwai kendrai kilet skinuti ngono fi no kilet banya kersum bat kinuti banya tiak lang bagi nuti pol akran ni wong komno pinya le banya te ya kamet jong fi pinya le pinya te bakan nuti bat wong no wong kamlong lani le si pimtep ba ubri ba penya so ya kamet bat kanuti ulong kawai kamet bat ka wat mut ba pilet tiak aurea bat kanuti pilakut pilak le pilih penyaso wong pol kamen sim jong fi kalet ban sno aku bat fidan ka sultai bat pikan mau tu pidan ka tengah yang ri pikan mau pikum let tu ka beriu namar balai pila let ya te ya la di bat ka tunti ha ka bakan jaman sim ka pop klim ka pop aurea ka pop film jaklia ka pop ka balik aurea ka met kabdai ka basule tang ka do ndai ka dan ka men sim baman ka balik ban sno senang tu bat ba pikwa mata pia kesat kan no pimla syu nak kata daw tu kiar no wong tu kiar nak jingle aurea kanu ka we ka pop bat ka pop ka briu balik ka tak ka met jong ndri briu balik aurea ule pop ya ka met jong pan hatu pimtip ba ka met jong fi ka long ka jaka syong men sim khut ba syong hapo jong fi ba yo ba la ai pi da ublei pimlong lau jong hi ndri jong ublei la thiet fi da ka dor ba kum ta pendan
kam ya kamet jong fi nak benta ka buram jong ublay ban tong ini polis su ublay wang penan buram ya kamet jong fi la khot yang i bangin long kita ki kat ngot na fi ki bakam kristan nak kata kadau kan ni bun ki ba ong andak kan nang ni ong ya ka jinglong niam ya ka ki persyak bayang ki ong banga banga syukran lapla banga syukran ban neri pindak pet ka tin jong ublay ka kren chai mata la da pisulet jing sang pidang le ni pop pidan nak ni ka jingma ban le ka dujok ngidi ban em gom kita ki sangran jong Jesus Christ ki ba em shisha ka jing khut Jesus Christ ong kum ba kupa jong ulang ba khut tulong pi ba khut kum ba kupa jong ba bajanai ulang bajanai tu em pi bajanai khat shi ka jing janai khat shi ki jing khut jing khat nah du ka dok nut ka di ban pen khut tin kitab probab kong tu rekhut ala ka dok nut nama nak kami ki jing em nong fi oh para banget ngakran ni nama sisin ngalalong woi ubriu ba syate ki pop jong cing pet film jakliang nong fi ngam sim lalat lut nong fi handai na du ba ublei pelat lut jang sanga julet ki jing istang ngaju sim ki Sunday school ngaju sim ngajulet ngaju smart nong fi ndrei ani thu fi para banget ngasyate ka pop nong fi badai na du banga kala ka bamut ngau try pelat lut jang oh ya ro try pelat lut sanga sanut ban keren kom ni man sang ale ran ban keren nama kadon ka pop pi balik ki beri kim nut ban keren ni ka jing sisa balik na pulpit kim nut ladan kidang le yal di la kidang pet aurea la kidang le kam aurea kam klem kidang kwa bra kinum nut ban keren kadon ka jing penram ngap ngadan ka jing penram so andrena du bau bleu la pen em yang ada du bleu la sat khut ya senam ngak kala ka bamut ni pop bau bleu la wad men sim khut pelat lut ngala le ka jing jing pen baptis ha ka ba arsian ngan ong fi ngala lat lut si sang ala ban ong da ka jingai ai bang sanut ban keren ni ban yarap ifi am ban bishar ifi nri ban yarap lang bagi penlek akan ka deliverance tu ngida penduai ngidan ka jaka prayer center apa jaya bat ki jubun kini ki beri ki bala long nuti ki bala im akan ka pop aurea ki bala im claim ki ba im sanksi para kentai para senrang ru ki wan ban pha duai ngam fi bagi penlek ni ka jingkala ka mumut ngim penram ki ngim miatu ki kertang de manon re ni pendumap ni rat ini ki men simbaman ni penbe mentakila alat lut bat ni sa pen baptis ni sa pen baptis biang ki wat ong baka jing pen baptis ki le persya pi ong banga keren tang syak pang jing pen baptis arsin ha banga le ya ka tin jong blai ban saknar no itu beri buat teman ban penjat yang ni ka pop la da pimpat kela ka bomut pisulit pengam aku ne pisu kat pilet ne pi pen baptis da ka batak ne da ka pengam ru la da pimpat kela ka bomut pisulit tang ka kom niam ba pi sakut biang syak po ne da pila kela ka bomut sisa la pi pla ki pop ni pen be ki men sim paman ngan pen baptis fi pin i fin la lut da sisa fin lat lut pelai gitu ki video bang ibu wa kumno ki mi ki mensim paman balik pen baptis gitu ki la kala ka bamut niki pop aurea niki pop claim niki pop pet film sana ba wan mensim khu tendang ka por pen baptis ba pi ki lenyar ki kertat bat gi pen be tu mensim ta ki la em ka jing em bakhu ki la ban duai tak ada pi ong baleng amla duai ngamla puli kot ba am dan ka jing pang apa pimpat lat lut niki mensim paman niki pop ki ba pil ale ki ba rem pimpat pla dan kaman pla ban bario man sat khut pet ka jing pen kitab jing pen pawat lek kai begani ka pop pet wong hanrai syabar kanong ba kidan kiriu khala bat kitu ki balik bertong ki ba aurea pet ki ba aurea pet kitab jing pen pawat arpuai pra kau nong hanrai ki khau put ki nong shat kala kiriu khala ki nong penyak briu ki balik aurea pet ki balik bertong matang akran tang sepang pop jing aurea kelim mo gitu ki ba mani belai tahu ki balam le ka jaka nak benta jong ki kalong ka pung ka bakalang nak ding bat ukendok ka balong ka jingyap ka baar pet kordet la da pilek kini ki pop ha pop ka persai ru pi kordet ba wat ong bang enjo gitu ki ba ong bangam kordet ki ba biang aspa apon re kan mau pim kordet ni re du job pin le aurea pin le klim halor ka ding ka bam julep halor kondok halor ka ding ka bam julep uksan bam juyap pinakwa antar pinum lachu on pi wat ong wat ngakren bet ni riki bayan darabasiki roku bobo shiki rakasi karabayan darabasiki kan riak no nak ni kapop aurea kan riak nak kapop klim kala ka bom no pai su Jesus Christ kadang dan kalat let see fi la yo pang manta ka jing pang sangem ka jing pang bampong ka jing pang ka badai nak kapop jang fi 4 kala ka bomot pai no su belai but city sinong koren kalau nong ka ba henriu kat ka ba khandai kat wei kong no kong
Shisha pitip baki babaman kin umyok kanti ka himau belai. Tu wat syukur ya ladi ki beri ki ba aurea. Pan. Ki balik khala para senrang sedan na pedang fi balik khala ki le aurea para senrang na para kantai. Pan. Mo. Amdan unu na kini uban yok kanti ka himau belai. Baik lah keren sah. Henry kat khat ka bakhat wei para banget. Kong dan na pi ki bajulong kumta. Henry lapan khut ya pi na kapap, lapan kentang ya pi sya ublay, lapan kesan ya pi bad ublay da uji sukres ubat terai bad da umen sim jong ublay jong ni. Bad dan na pedang jong fi. Let's see para banget ki bala julek kumta. Henry pila i no ya kata. Ublay penram syuk ya fi. Penram syuk la khat wang la sat khut wang ped wang dan na pi ki bajulong la julong kumta. Henry lapan khut ya pi na kapap, lapan kentang ya pi sya ublay, lapan kesan ya pi bad ublay da uji sukres ubat terai bad umen sim. Mentakat mangadang keren yang kana ketin umen sim jong ublay pen pa wang dan na pedang jong fi. Ki bayale aurea si para si men si para ru. Si kpa si khun. Ped ngadang keren tau umen sim jong ublay pen pa. Kala ka bamut no ngong fi. Pilih ri, pilih nomot bantep, pilih sanksi si para, si kun si kpa, fi pilih kan ni kalah kabamut no, nak tahu beliau penparu dan nak pedang jompi ki balik, aurea, apa pedang chicken si, pilih ya tengah tiak, dah kajing bantep bat ka tengah jom para jom fi, dah tengah jom henman jom fi, nak ki kentai ki elek kum tak kum ju, orang fi, Bat umen sim jong boleh Quran ya dai na pi menta ba pi dang pet kan ni video kala sangat bedan ya pi bat ngam sim Quran ban penram fi nrai bangan Quran ba umen sim jong boleh pen kendu fi ngam la ngam dei nong pen kendu umen sim jong boleh ya ba Quran la ngam ketin open kendu bat kala ka ba mut no nong fi kala ka ba mut no pan isaya wong utrai wong menta kam ni tungin ya pen bet yang ni kakam phalak kha sao da ka pop Henry ngan sat ya pa ban khut kum gayor laki jingka tingit jong pa ki saw han pan li kum usnyu langrat lada pila le igi tagi pop ki bala belin ki bala syarkai plano suji skres lada pimla ban le marwai kani wan sik syakri jong blai wan sangir ngini rap mana fi ki bun ki syakri blai ki ba em syak jing em ga khut ki badan yu men sim jong blai ki ban ka ikhtiar ki ba yaldi ki la em ga jing em ga khut ki la ban pen be kini ki men sim baman ki pop aurian fi fila ban lat lut ngorong akran ya kani ka jing syabar ki bri ki spangot ki lawan Nala ban ong nakafun la pen dan hadu hajar wang duai hari apa ki wan bagi penduai ki yo ka jing lat lut ngorong ki yo ka jing em ga batmai ni pen baptis ki yo pediang senan yu men sim khut bat ublai kan mau syuk wang nala tap no syaka bajeli wa duriau nala pen ya khlat ya kata pop jong fina ka mi ngi syaka sep ngi oh ya ro try kadan ka jing ai ublai utip bangilong baki beri kilong kinong pop utip ba ka pertai ka dap ka pop utip bo setar pen syai kuat ban tek marau takada syui fi takada kan ni ke video habang akuran kam chupen kut fi dang ban penrem ring apen kut fi bakadan kalat namar uji skres wong amwan ban penrem fi ring awan ban khat ba fin kala ka bamut ngamman bakawe ka men sim kan jot no ri babaro unwan ka jing kala ka bamut mo wong ladap ki la sawan han kita gi pop jo fi ali tungin ya sat nya liang lem ya apply kita pop bat ka dok no jo fi kan li kum ka yor ong Henry wong ni pat lada patang syukok ngu yang pan ba mi ki ba ki ba ka khandau ka pen mi Henry lada phale persyak yang palong ka bala syak tim banyap manga utrai ngala keren Henry lada piale persyak wong belai pin syak tim bonong lada piale persyak pim tre wong pin syak tim banyap mo wat ong baka jing ai ka jing ai bat pile sile ka ju pop ngiap makaya ka jing ai don ki bri ke bayarap ya ka ja jo ka jing ai Henry ki le klem auria malaka sngi kiwe sngi hasngi ublai ki ong ka jing ai pol ka bong ta lada pipuli na shiti gi nong room nong baning Henry khat baning kong bat baar wong hatu ngini ai ne kata ka pop baka jing ai jong ublai ka nang man roi belin khat baar wong pol om kum ta mangi ke bala yap ya ka pop kum nong ndang ya syuk ya ka wat ong baka jing ai jus kures wat penlet benang jubor wat mot ba penlet benang jubor ladam em ka jing em ka bakhut na keren ya ka jing sisa na ka tin jong belai bo pak ban keren kan ban kadang-kadang ki beri ki dom yang nak keren ong syusulong niam hamdan ya ka jing em sya ka bakhut jong jis kures kamle ka jing long senrang uji sukres wa khendet ki banyo let sabanang namar kebun di bam ko ngo tong ini puli ka gospel Lukas lenong bakhat lai khat ba arpuar ko ngumno o jisu ula let leng ba kinong ba bat kinong ret udah hikai ki brio bat udah tau yala kalenti sa Jerusalem
dan tiba kelia pat ko kenrat hatu tang khandiat ngot gibriu ki ban lajim ujisu la jubab iki le ya ka bahatam pai uang le ya ka bahatam ban rung lengba ka kherdap ka bakim nabar bun kibriu da ka batikna kin persyang ban prung lengba joka handai kin amla ukun rat jong ka yeng un khie bat un khang ya ka jingkhang nang ta ba piang syabar ban sedang ban tiet ka jingkhang ban ong tu pli ka jingkhang na ka ban tajonga ko kun rat un jubab pi ngam itu ya pi nang no piawan nang ta baro pin jubab ngilaya bam bat ngilaya di bat mela hikai yangi hakisen ma ndai nakta pini ong baro pim ngilaya bam ngilaya di bat mela hikai hakisnong jongi ndai un ong biang ngam itu nang no piawan kilek no nanga pi baro kibri ki babaman akat no pinyam bat karyat yala ka beniat aba piyoi bau Abraham Isaac bau Jacob bat barok kinang itu pa hakima ublai kat ki ba pila brat no shabar kibri kinyawan na mingi banasak ni nasyatai nasyati ban nasyajrong ka jingkhawai hakahima ublai nang ta kitu ki ba menta kilong ki bakhat du kinlong ki baningkong bat kitu ki ba menta kilong ki baningkong bat ki bakhat du kinlong ki ba bat ki ba menta kilong ningkong kinlong khat du snap dia kata ketinjong ublai kalau kaling ti pila ya bam jing khoi try oh ong bang bam jing khoi try la biang pi bam jing khoi try halo ka pop klem pop aurea pop kwa brai ubeli un sabishar wong pol wong utu bam ya jing khoi try una yet ya la di hi una tenju una yet ya la di wat ong bang la yang ka pulpit wat ong bang la biang hari lada dang dan kini pat ka akhir kesnya kran bang iet ya fi akran bang pedram ni banam judge ban yarap fi bakhindet ki ban rong syakta hima jong blai bun ki bri ong ka kertang jong mi ngila pen khia ngila be no igi su ma handai wong am itu pi ki lang le baman balai na mar kim lat na pop aurea kila ya pen be ki wai kila dua ki wai ndai kidang pet ki film jaklia kidang syak te ki kwa brai nong kala ka bomot no beli kwa ban em ka jing em ka bakhut kumbau lakhat ingi kumbau blai ulang bakhut ka pop kanum yo rong hanta bang pop kanom yo rong hanta lada pop ka shuron sap ha ka por ba pi pinyap lei film yo rong hanta pet city Ephesus ko angkum no city Ephesus wang ulal lenong basan khat ba arpun riu hadu arpun yo ulal le ya kan ni ban pen kentang ya ka balang syaublai da ka ketien jong u hadin bala pen khut ya ka da ka basat ya ka ha ka kanang ban IT ya ka balang syaladehi ha ka jing itnat jong ka baro ka ba khut ba ka baklam sya keno pop hamlan klam ka jing thok bria ni ka jing sti ni ka no ka jing bam janai pan ukhat ban penlong janai hoi wa langi pat janai menta mundan balak benjanai rei ublai ukhat banang man ka sui kala ka bomot mo wat tang itu pop batok basyukur bamul malar hap kala ka bomot den rei menta bakade ka pop klem pop aurea na keren chipang ka tau ublai kwa ban kamdan ka jing thok bria wong ka jing sti ne kan ka jing bam janai wat ong bang up jing rong no rei do ublai ukhat ban kala ka bomot pi pen ka do nut ukhat pi ban net mat pen baptis kat kum ka kti jong ublai ba pilak kala ka bomot bapinyo sat no itagi pop bapinyo tap no bapinlet kata ka jingyap jong Jesus Christ ka jing pen baptis kam dai ka dak ka dai ka jinglet ka jingyap ka dai ka jinglet ka jing tap jong u ka dai bapin pin mi pat bu Christ bapin im no ka jing im ka batamai bapan sanar no itu beri bataman la dapidang le gini pop aurea pila kelak mu dan kaman sanar itu beri bataman pop aurea dan kaman penjot no ini ka mat jong ka pop pinyo lat lut kala ka bamut para banget kat barang dan ngakran yang video ka jing to like to share dengan ka video bahkan sapriang nang fi sak tek sia hasan dan remai suyangan sa air u number phone hang ni pilak ban wan ski prayer center ini penduai pinyo ka jing lat lut pinyo ka jing ma ai na ublai na ka burom jong blai ya ro itora